Kajing penjat ya kemar yang nalor kajing penyap dusman ya ki dokha ki ba im haki kiwa da ka ba pendon kam ya ki dawai nalor kajing pen bathai bom kadai ka wei na ki mat ka ba kta ha ka im lang sa lang bot ka ni ka kam kadang yai beteng hadu benta. Haka jing yo ya kajing sya penjabo nalor kajing sya penyap dusman ki dokha daki riu dusman ki ba pendon kam daki dawai bot kum ju uru kajing pen bathai bom akawa tro ka ba ha kajing pet jong artli ki dor bar snong kata ka snong nong kse ka ba ha Eastern West Hills district bot ka dor bar snong nong dingan ka ba ha Riboy district na kalyang kini ki ar dorbar kila syem ya karai ban thau no daki kendon ki bating ban perking ya kanika kam. Haka jing kran bat ubah Marcus Lingdo orang ba snong nongse ulaong baka jing don jang ki brio ki balia ikanika kam ka wanra ikajing ma ya katika wa bat kum juru ya ki dok ha. Nalor kata ulang maham bagi brio ki bawan ka sya katika wa bakim lay ban penyap ya ki dok ha bat lada lap kin dan kuna sanpo hajar tingka bat ban IT pat sya katanat wildlife pan le ya ka badon kam. Kane kadai ka kubor saki pajba baro kibayawan khwai kibayawan sobha sakane saka kane kadai ka wa tro kabaya khap bordar lang hidon artli kisnong kanong dingan bat kanong se ka nong dingan kadai ka jong Riboy kanong se la dai ka Eastern West mar ngilong ka bordar lang hani ka ju kapor te kane kadai ka jing maham na menta jong kane ka wa tro banadu menta kasngi nginum cha syu mano uban penjot ya ki dokha ki baim hakane kawa subu kum ki dawai ki kuru naklau lane ka bom banadu menta kasngi nginum cha syu ngila parking namar ngila don artli ki dorbar sno ngila depan bank namenta jong kane ka umtro ka ba ya don artli ki bentang ne ka nong dingan mat ka nong se ngila dep ya penbek banadu menta kasngi ngila khang persa jar ubah penkenya kene ka an ngina kaliang ki ardor barsnong ngilarai bangin phalmek san phau hajar ya uno ubah penkenya kene ka an bat nang ta nda ngila dep phan ya utu bru ubah ya penkenya kene ka an ngin IT be chaka forest department chaka wildlife department ai kinsa le ya ka badon kam ya utu ya uno ubah penkenya kene ka kendon bangi labu menta artli kisnong kanong dingan bat kanong se tang kane ka kubor ngan ai sepi ki pajba ki bapet ya kane ka YouTube ba pinsung thu baik nadu menta mano ki bakwa banwan khwai ki bonon sombha banle sombha sakane ka wa tro ka badang dai put usam jong ka nong se bat ka nong dingan nadu nasdat dingkhet hadu ha sdat tasor bayong kini ki jaka ki dai ki bahap hauput usam jong ka nong dingan bat kanong se nadu menta kesngi ka khanyu tarik jong Januari ladang ngilap nang ne sakmat mono uba penken ya kane ka an ka ba ngila perking nadu mendasngi nginle kat kum ka ba sya ka kam namar ngi ba kido ke beim hawa ki bawan khwai pli tengteng lawan suwan kai la lewan thli klem jing mentoi mensua dawan khwai tang merwe tang sikentar kental ayo sekilo arkilo menta kado 10 let 0 klem dondo su namar kadau jong kadawai bat kadau jong kabom den namar kani kadau ngisngong ngila perkhat ba na nong dingan bat mengi nong se ngila perkhat ba na menta kani bagi hap baik ban khang persa. Nakaliang uba Dinos Tangkiu Secretary Snong Nong Dingan ulaong bakawa tro hakipor kabalalen kadai ka bakring bai yakin nong khwai dokha bat kabalolong ru kum kalat ban ai ka kamai kaji yakin nong song snong nalor kata ulaong ru bakajing don jang ki brio ki baldet dusman ki dokha kat nong mi ki snam kila nang do bat kum ta nakaliang kini ki ardor ba kila syem ya kani ka sien jam ban thau no daki kendon hakipor ki bamensua kane kawa tro kadai ka wei kabakring ikinong haido kibawan nak keleng kari kesi jungi kamtam nyopo persen kinongwan kibawan hakne kawa kibawan khwai kidai na silong kumta leng ba ka jingwan jungki na silong ka thau ka jungi ke badon chine kilayo ban kamai jakpo leng ba ki dukan leng ba ki so kipai ke ba kidi kumta nak kalyang jong kini ki arteli ki dorbar sinong kilarai ba lada lap kino ki ba penkhen habe dai bat kajing penyap
ben ya kido do wa ki badon hakane ka wa ngilarai ban kem bat ban le kat kum ka an ka ba kini ka arteli ki dorbar snong ki labu te kumta na kalyang ka dorbar snong idon ke jingit kli haba ngiyo i ba nak kisnem sa kisnem ke jing don jung ka dokha kidang du henrei ngem kwa ba kan long kumta ngi kwa ba ke jing don jung ka kawa ka kring ya kibabun kinangwan kamtam ba kane kadai ka jaga jong ka terus sport area kumta leng ba ka jing don jung ka kawa kadang kring cucu ya kinangwan kai kibuan chakene kitan bet kidong kijungi kumta ni kirpat ya baro kito kiba penyap ben ya kidokha kibadon hande kawa ba kinom dei benle su kumta namar kaladon arteli ki darbar snong kiba sim le ka jingit kli habe dei bet kene ka benta kumta na kalyang jungi kisnong idon kata kabenta ka bakrau ha ka bai dei ben pene pensa ya kai taki umdo umwa khnang ba ka pateng ka jungi ka benwan kalong ka badap da ka jing internet bat ka jing sko internet kamtam be tu kinong khwai do ki buan na chakwe pat ki jaka kata kadai hadin ba mangi kum kinong kit kamsnong lai sim ngio i ba kene ka jing leben ka jing penyap ben ki dokha klalong sebab palat hadin ba mangi kum kinong kit kamsnong ngio i ba kene kalong ka ba sa palat put kumta ngila sim be kene kesenjam hakane kapor ba kum kene kamde benjashu hakane kawa mtro kajungi kidon ki banabar kidon ru ki bana kene kasnong kamtam kiwan ki banabar kiadon kata kajingi dai bat kinong kisnong kijungi kinong kisnong kijungi kialam ya kita kijaka ba kido kisong ba kido kiju bansa nakta kadau ngaong ya kine ki nong kisnong kijungi hakane kathan bat keria sne ba kimde benle kumta namar kapandunong ya kisnong kathau kajungi kamtam kalong kapobru lada mangi kum kita ki kun benreu ngile ben ngi penyap ben ye kita kidok kha ki bedon hakane kawa Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya